tang na ki history ki nong tho jong gari India ru kumno ya kata thama ka biji hwat khnai spa khandai harilum khasi hanong khlau ta ka nong khlau masakar ka balayap shibun ki pharing ki officer ki balaklan kumno pat ia ka sapoi motini kisim kum ta ka first word of independent kat bagani ka bala khamji aswasani kimsim ki prolog jengi support mainland India ki la sedang sotu ti ya ka no senyang jong ki briu jengi they are as good if not better than those freedom fighters joka India. Ladang ide ban ai ya ke history haki pateng jongi mentang ide ban revisit igini ki facts ki badan haki history. Number 2 kolong bang ide ban ora ya ka new documentation ban compile ki hakata kurkom bangin ai kum ka kapsul baki khna jongi ki on puli bakan sok kain. Tikini ki benta jong ke history ki de ban rong ke haki media ki de ban don ki cartoon ki de ban don ki drama ki de ban don kita ki jingekran kerpang kain. Kini khna samna jongi menta ya it's important baki police pang kini ki breu ki ba paunam jaga region ni but makin yo ai ta kajing I'm sim naki makin ya chakmat da kajing slur mo da kajing slur da ka hok baka jing slur hi ka bakut kan job menta kari India ka rakhe ya ka khilmat ka ba kongsan ha ki khana pateng jongka hadin bangila ban bethat no na ki kinjri jong ka jing sa sanchar ha ki phareng kani ka sngi ka ban pau shai kedar ya ki lat ki lenti bat ka bor ka ikhtiar jong ka jing Laitluid kumno ba ka dei ban long ka jing mut jong ka jing Laitluid ka dei kata ka ba sawa jam ringkat ki jing yele bat ki jing thrang jong ki brio ha ka perthai baro ka wei bat kala ban ya pher bak la bak iwei na iwei pat ki jing sngo long try ka jing sngo yede shipara bat ka jing long parlok ka don kerhai Henry Hato Ngi Laitluid Shisha Hakini ki snem jong ka jing Laitluid ke ka ba ngi lasngo thu shapang ka jing Laitluid bat Hato ka por ka ladai ne em bangin ithu no ya ka jing yashim benta jong ki pat riulum kumju ban kentup lang ya ki khana jong ki ha ka jing yakun Laitluid kari tungin sha skor menta shwabing ya prang sha nga bangin pni thu epi ya ki riu shampang bat ki nong yashim benta ki jongi hakani ka episode idon bat ngi ya I Professor Dr. A.N. Pasa I badai I head barim jong ka history department Nehu ideiru I General Secretary Northeast India History Association but I President jong ka Meghalaya Women's Alliance I pediang subharu ya I Dr. A.W. Rani I badai Assistant Professor jong ka Political Science Department hapo Sinot College hangni hapo Shillong Ni pediang subharu ya iba Robert June Karjarin I badai advocate lani unong yasa an ti ningkong ni syam ko ban bu ya kajing kili ya I Professor Pasa ya kajing long bakong san jong kajing yashim benta jong ki riulum lani kita ki contribution kum ki ong khatin phareng jong ki khlawat jong kajala ka jongi habang ya kran hatu ningkong ki tip ne em bakadon kata ka national movement Kubdeshibon ba aran ke nongkong ningshap ko ban ai kubde ka dudashan but ya pi khot yangi kumni ban ya pli jing mut ya ya kani ka phang ba phila ai hangi but ngi shim kani ka kabu bangin wish happy Independence Day ya boro bas ngap ini ka program di popi ong don bentane em ngi dem so thu shwa ba ha ka tu ka por ha ka 19th century 18th century 19th century kata ka jing so thu ka concept jong ka nation mo kam padon di ki khlawai jongi ha kata ka por ki le ki jing le ya ki nong shun ba wan na bar kalong ba ki ki nong wei baki wan shakiri jong ki but ki prasha ki dustur ki jing im jong ki haga im lang salang but don ki por baki kalong kham jur ta jing thombor jong ki de ki yeng kum ki wei kum ka wei ban prasha ya ka jing don jong ki ha to por ki phareng mo di but Andrei ngi so thu ba wat lada ki pat so thu ya kata ka Independence Day concept kumbangi so thu mangi gim la ban glet ya ka jing IT jongki ya ka jing shitrehem jongki ya ka jing kata ka vision ka jing perkhat jingai jongki ba ka ri jongki kam dei ban long marau ya ki nong wei
ki nongwe hadin ki dakhar ki do yong dari mahtu por ki do le ki pareng henry ki don kata ka jing so tho ba ki briu ki jongi ki la im ki jing im ka ba swor ka jing im ka comment ha pa hagin ki lom ki itnat ki jongi but kim ju don ki ba ki long ha po jong no tingna wan ki pareng but ki jingle jong ki officers jong ki pen ki bun ki pin ngala ban hadin tambah hak ni ko por jong ba ki jingle jong ki pen ketik ke jing mut jong ki niki rilom jongi hado bakin mi ki klawat kan thei bat chenrang mo ban yek prasha yaki di hak ni ka in this case mut ki don kti ke hak ta ka jing ya hak ta ka jing le yek man le prasha yek nongwei hak region ki wat lada kim pat sot hope ha ba kampat don ki Indian National Movement hat kapor ke Indian National Movement ka sedang 1885 mo di we gidon ka Giant Hills Giant Insurrection 1860 but 1863 62 but ka Khasi War of Independence ka dia ka 1829 33 di shwa yaka national movement henry kumo ong tan ngamla ban new mensuk kentat ya ka jing le seluruh jongki nak benta jongi ke babut ki dong bot jongki ha kini sngi han benta ti Dr. Rani habai ong ba kata konsep tempat don hi haki nadu ki por menshwa ti kunung la develop kata over time ngakwa klipi don name kata ke impact pat katon kawi ka kot kapatho the art of not being governed the art of not being governed an anarchist history of upland Southeast Asia kamtip madam la yo puli ka to kot OGC Scott hakato ka kot la tho shapang ki ne ki riulum ki badon hapo Southeast Asia ke China ke Thailand ke Laos ke Myanmar kan thup lang ye ki ne ki riulum ki badon hapo than chatelam ngi jong kari India ka North East India te hakato ka kot la tho shai ya ka tu ka the art of not being governed la ya thu ba ki ne ki riu ki badon ha ki ne ki riulum kini kita kalum kim ju kham sngo tanat bandon haki civilizations ki bahe lani bandon haki kinja states ki hima ki bahe kim sultanat kadau golong bagini ki briu kim kwa ban sha sensyar haki wei kim kwa ban sha diktit hanu ki kim kwa ai kata kim kwa ki i ya kene kata session ka jing krong khajana jung ki sim ki bahe ya kata kim sultanat kim sngo tanat ya katu kor komdon ju gitu ki sipai ka beki ong ki military conscription kim sultanat ya katu adi anu de ka babon ong golong begini girilum ki dei ki ba it ya ka Ngi Laitluid ki ba it ya ka jing sensyar daladi ya ladi ka autonomy ki buram ha ya ka freedom ki buram ha ya ka autonomy da ka ba ong kumta ngamut per bon ong begini ki don jing sensyar ki don la ka jong ki jing sensyar ki don la ka jong ka polity formation ki don la ka jong ka let's say kam phimla bon ong kum ka state kum ba kalong menta te henry ki don la ka jong ki jing sensyar ka jong ki da ka bon ong golong ba naru ko to ko por kibri ko jongi ki baliu bhai ke jing Laitluid ki baliu bhai ke jing sensyar dalai ladi nama kata rawan pe kim sim sha sensyar hanu tenre ke jing sedang ban sha sensyar tale se ko bai ong i madam mentan ka sedang nadu ki tugisnam khat praspa arpusa hosane nadu ka tu ke treaty of Yandabu and all that mo te kai ka 26 kai ka bangamut ban warra hangne kalong ba anda la poi kene ka jing sensyar dang baju ki phareng haba kila wanrung se kini kilum ki jongi pat tikini ki beri ki jongi ru nandu ko to ko por kila sedang banwara ai kini ki jing ki persya tiki jing ki persya ki badon ka to ko por long banong ya ka kum ka independence movement ru kampat poi hidu ka konsep kata ma ki jing le ki long localize ya ki apo nong klau be buron nong klau pudiang buri hosora ki apo agentia te sane kam ki telong ki don ki jingele tamba ki long localize tamba ha ka ju ka por ki dei pat ki jingele ki ba naga benta ka Ngi Laitluid hi bakin yo ya ka jing sensyar daladi telandu ki tu ki por kladon tingi de ban suthu ikene ka wei ba kane ka state formation hangi khasi kala don ha ka don ki hima ber ki wei tenre hangi kampat don ka political unification bandon tangga wei ki jing sensyar tena matara ngim sngupir bodong balara kini kijing yakun kilong localize ru tenre long kat balong te kini kila don benta ya katu kijing yakhi persya ya ki phareng nadu kitu ki por te kumoi ong mara mentan shua baken yakhi sepori India kum katu ka revolt jo kasam khat praspa san punyau kala don hangni nadu ki khat praspa arpo kandai te kamut bagini ki priuru kila benda shuang sikentien kila de bandon ka benta ka bakrau hakikot history jo kari India te kai ke bangamut banwara hangni kalong kani
ba kumba pibu kene ke jingkeli mentan ke boong ba ke Ngi Laitluid kalane ke independence hagane ke snem arajar apusan Hato Ngi Laitluid Shisha na em te ke ege bangoi ka komen jonga ka bangu bunong kolong ba ngila ayo ya kata ka political independence nagaliang jong ke jing sensia jong ka sarkar pareng te ke bangoi menta ka tran gede gani naga independence ngai gumbangin poi penban ka dependence te kum ka state long ngidang donasi bun ki ai Tera fi pendonkam de kini ki dependency theories bagi ong ngi ba kum ka jala ngirang sadien ki ba bon te yang kata ke independence ke bangi yo kam semala banyar yarap yang ngi ya ka bangi yo pat ke jing pos niu ka bangi ngi angnot te kitang bun ki bangi in sekren kampanya halor kita ki jing duna tengeli swasi ba kharjere namar habangi akren sepang kita ki jing ele la lu jong kari india ngi osngo sibun ki khana jong ki wei pat ki klawat ni ki wei pat ki state du kumju ak state ka jongi ki ba khampau to ngi laman ong tirot sing wok yang nang ba adin bakumta ter ki wei pat kum phanong lai nagaru hil sunaram ar sangma phanong lai na mo phalang ngong i sunaram ar sangma ti gg swell sibu na contribution ka jong i lingba ki kot ki articles ka ba itho umta ter nim de osngau than hadu kata pindi ki samla sam hoi ki jong i katkum ka jing thu ka jong pi kanin re ka jing kli na ka bentai imam to kwa ban osngau na pi belingim ngim keren pat belingim yo osngau pat yakini ki wei pat ki nong yele ha ta kapor la no ni ki kita ki ba khamlong common ki ba khamlong famous ni kong du shwa bangan jubab ya ta jingkeli ke jongpi le singa kwa ban sim ta itu jingkeli ban kong kolong ba Hato ki ni ki jinga ki Laitluid mo kum jong utirot sing ki anong ba patukan sang ma bat ki wei ki den em kita ki nong ki Laitluid jong kari India ke jingkeli kolong ba ka ri India ka sim ne em kum ta pi kam dei ke bangi haban keli mangi ngi haban keli mangi kari India ka priang nang munta balai lada pi Google hadu menta ya sopoi mutini mo khat praspa sanpho khat praspa sanpunyo ki ongkum ka first word for independent kat ba ka nong khlaw masakar kala jia hus nam khat khandai spa khandai pi tang na ki history ki nong tho jong kari India ru kumno ya kata ka thama ka biji khat khandai spa khandai harilum khasi hanong khlaw ta ka nong khlaw masakar ka balayap shibun ki pareng ki officer ki bal khlat to ki bobun ki ang tu kadai ka ada pipet ki record ki kata ka jingale kadai ka ba khrau kam dei shu ka barit ka baria mo ti hot de se kala bandi bagi ki localize mutini ki la bandi ki jingeki ki ba kham ha kandong hanrei kumno pat ya ka sapoi mutini kisim kum ta ka first word of independent kat bagani ka bala khamji aswasani kimsim kala bandi ka concept jong tu por kala banlong ba ka jingeki jong tirot sing kala bandi tang ban free ya kanong ya ka khat sau pra mo tu por kanong klau kawan kam hadin kanong klau state ka don khat sau pra state tu por ti kata de ka wei ya ka bala se ki historian kin sala ban batai bahaya kata ti sa kabaar kolong ba habang ya phai sa kita kinong ki Laitluid hat ko por kam shamde ya tang turut sing kidon ki wi ki sim jongka hima khasiru ke badan banta hajing sha ka tu ka first khasi first anglo war ka thama ka kut hai po hima maram bot u sap sing sim ka sedang nang khlau ka kut hai hima maram kata ka di ka kata ka di jing sha ni sngo ban aingu menta ya ka sarkar kala ar ko kanais nadu arjar khat ar kil ai ka independent kil ai ka holiday siapa sawas hasil in ban nyokor kum yau samsung sim hanrei dang itu dang shen ngila ban ong ti kini kita kinong ki Laitluid la ka dei ke jing ki Laitluid namta ka hima lojong kala bande ke jing ki Laitluid ke ba kim sultanat ke bong i doktor Rani ba kim sultanat ya ta ki bor nong wei akono kono kadur kita ki bor nong wei kim sultanat ki ej ya jing Laitluid ki ej ya ban sensa daladi hanrei phenomala ban len ba uta usumbai jong ke jing Laitluid kata ka mensim ban ya khun ban sensa daladi ka la don na du to ko ti nginam ong tang yang isani ban pat don ka nationalism concept no beli kari India hi da phin kren kani ke India ka bakalong ta te gidi pareng hi te ka bawan ra kumni ko mangilong haswa kata te ngim dei ngim hap hi te ngi don bit la ka jongki ki independent state ti kata de ka wei ka bar pat kalong ba
kata let's say ke first part ke begini keren ri ladang ini ya keren kam hadin hakini ki 19 mo ki khat kandai spa ar pulai ap sau terter pinomla badlen bekidon hi girang ba kasi bala contribute syaka Tidak. di syaka independent Professor Gigi Swear nginomla badlen you Reverend JJM na close roy kumdung nila ban klet e contribution ke jongki syaka India independence movement tila dengi pai syaki organization la da pipek kumia ka history jong ka kasi national dorbar ke Federation of Kasi State hak tu ko poru kila benom ye jonhan let's say kinomla benom ye snot directly syaki Indian National Congress habong Indian National Congress kamut ini parti ti menta nimut ye katu ko independent movement atau pot let's say kila benom ye join directly hang tu hendrai ki don pat ye ka rule ka ba kikwa bakin like no na kesensyar paring hadin ba like no na kesensyar paring kikwa nem kwa benedon bari hari India kata dang de udak jengkeli ba karau hari katu ga jingkwa ban like no na paring kadon katu ga jinge ki ban like no na ka British karau ngila ban ong bo kadon kata tingi mla ban len pinom la hiru ban eris ya ka history endala lat chanungin lek kata tu dang de udak jengkeli uba nginum pat la le sen ban jubak pakum katu por Dr. Pasal. Kemusyum, kemudian drop imo, yang bantan, yang ba, kinapo, na ki pareng ni ki Indian mo writers, di what ki kapan iba, kini kena time semingi mo, kalau jangan nak mainland India, but kinong ya lam hi, kinong syarai government nang tehi, ki kim kor, ye kini yang sedemo. The Henry don't get history record W. Hunter. That was in the 18th century, 1799. A statistical account of Assam. Baroque historians kept pulling the record. Belaba one other Ukramban sha po Greek Hassin sha Nagaland sha Mizoram. Ka jing lum jing information ju ka biang bahamo. Unda u mention hi Ukrainish panganika jing ki jing ki Khasi but ki Jaintia. Henry Skosi ba Colonial information mata uklem French pang utirot sing la niu yang nong ba then nado ka 18th century ru ila French pang kanika movement mo tu Alexander Mackenzie ru French pang tirot sing Henry uklem yo snow pang yang nong ba pi te ka jing sosi ka dei ba how to por ba ki la ra kubor mo ke dang duna de na mar those was some ki dei ki dao tharai no ba ki na po mainstream India ki writers ki focus ki pen songdor kam bahai ki nong ya le shate support re India ban chine support thai di Henry menta pring ai ngo ba i songo ki nong tho jangi mo ini hangni ki don ki nong tho jangi and then don Dr. David and then Hamlet Bare mo ki Khasi and then Shoban Lamare ki Jaintia mo tikini ki la focus di menta ngi don si Daniel Stone long light itu la tho pang ka kin mo ka history yang kita ka west kam tam ka pan long light di ka don ka bright promise mo ya ngi ki nong tho ba menta kin focus ki bri jongi ke but kata di kejing kili kejong IP habis focus ya ki bri kejongi hatu ngi don ne mek ki kod history la no di kod pe pila ong pi tu ki historian kin puli kem pi ong haki school but ki college but hatu ngi don kita ki kod ki bala banyak tu kam banyak let's see ya ki kena ki jongi bakin tip ke ibi dang ya keren mentang ngam tip kat nu ki nong pe ki jongi ki tip ne ki sungu tu ne kala yo sungu ngam tip kata hatu don ne kita ki kod dang suk ni sosi man orang kata badang dunna bah di mot university mo di Henry menta pada kini ke dudashan bagi All India Radio kan ni demen I kuble ki because ha ke jing penlong kini ki panel discussion man kapor ki she crunch pang kini ke jing dong kam ban focus ya ka jing kini ke jing no senyang mo jong kini ki Rio Klau jong ke dia ni syukurman bagi ni kot jeng Helen Giri ke kot jeng Helen Giri kan don mo hapo on the market ki shim ki puli ke po college but university di Henry jongi Professor David it depends mut haki brio king bokok puli kam dei shaka you di Henry mentah po university last haus nembel adem hakapor mengi update ikini ki syllabus jongi ila pendrung ini ki kot
ha university ngala ban oing kata ba ngila penrum ta college school te ngam pada tipa ke Aku Dr. Rani ban benrap kendiat namar ku kejing don kam bentip ya ka history ke bakongsan palat ya you know te kombo kolong mentah higi bobon ba agi bangi puli history ngia depend hagi ne ki colonial writers ki so system na ali ai nama ki don maki to kapor te ki ba tho history ye ke mriu jongi ki dei ki phareng te ha ba ki tho maki saphang jongi te ki hap tho na ka perspective jongi te larangi ngia ki Laitluid ya to kapor persya ki kini mi thu ya ka kum ke jing Laitluid ki iya ka tang kum ka protes ki iya ka kum kono ke jing le persya atar kom te ka kawan na kata ke perspektif jongki ke jing suthu jongki te hadin dala tho sikinong India ru kata korkom te menta kaladai ke porengi bangin revisit kum iong ikong mentan kum www hanta ula don ke ka account ke jong u te henre ngin hapan revisit ke history ngin hapan bu ya ke history ha korkom ke badai na ka perspektif jongi te ki don ki gap sang tu ki bangi de ban revisit ban pen baik for example kan syua thu ep kumba iba robat manila mention ya katu ka fast anglo khasi war 1829 hang tu pinda page ka prominent ka pau prominent ka kerteng tu ka David Turot Singh te henre ki don langut hang tu ki besim bentap ha udon u bormanik sim jong melim haki record ki ong melim hak record te henre ki jing sia ka de chelong te ki de British record sang tu pin page ki pen pau melim te udon so we usiem umuken sing sim hakakot jong iba Dr. Hamlet bare ka don very detail ka jing akhon jung u ka jing khi jung u hang tu ki bon hagi bantai bala tho iri Dr. Hamlet bare ten re gine kim don te ka bamut benong menta kolong ladang ide ban ai ya ke history hagi pateng jongi mentang ide ban revisit igini ki facts ki badon hagi history number 2 kolong bang ide ban ora ya ka new documentation ban compile ki hakata korkom bangin ai kum ka kapsul baki khana jongi ki ban puli bakan suk ke number ba langi tho aka level jongi scholars te ka khame ya ki researchers te namta ki school ngi hap ban digest bakan long lucid bakan dei karkum ka level ke jongi tumde tang kata te mentang idon hagane ke digital age tikini ki benta jong ke history ki dia ban rong ke media ki dia bandon ki cartoon ki dia bandon ki drama ki dia bandon kita ki jingekran kerpang kan nagaliang jo ki hima nagaliang jo ko sarkar nagaliang jong i kim ki rupai ba rong dia bene simkhia ban document ni kini otherwise manu bantho phi ka history kam ju puri elade de mangi ki biya buri ke history number bagi mi tho chua bagi ne karen ke history ngi hap karen shoi ki dong tho te la don ki dong tho ta kamot ki dong puli ki dong i ki zatip ki tengin hak bua ki different platform khnang bakan pois ki kena ban pen so tho ke history jong ka jap ben riu de ban sedang nadu ki school yang ha ka pala hikai jong ka school dei ka i ki tu ki kot khasi kala rung hanga kala rung te ha ka level ka bahasa jorong pat karong dak wei te ha pen perung ha ki school ke jongi ha ki curriculum ke jongi ha ba ong curriculum ong ki syllabus kam damut ban ab ke embus bukan itu ngi tho ki ki badan value ki school kila perung ku balong mentai ki kot perung ki school ko jongi mentai ki bawan lut ke embus ki rung pun ki publisher sang ne tu ep au khang ne ka business ka pasar khai ba ka dynamics sang ne ka pasar khai ba tera lagi don ki kot ki badon ka value ki badon ka standard ki ba ai ka jingtip ka bathamai tera yo mani kai ki school ka biang tolong hap ban research ba ka yo alam bakla de kamlong te kalong tar kom su kini ketien biang kita ke documentation badong kam hamo tambang asuk tenat pa kibri na bar Meghalaya na bar kani ka region kisot hu ekata ba hani last year men chimsnem ka Gujarat Tribal Museum ka one ban interview yang port department ayok Tirot Singh di kamut ba manta pinda che Tribal Museum hap Gujarat pitang shuk press ka button Tirot Singh pila i nga bang cringe pang Tirot Singh di kamut ba mentah kamut ki nong ki prolog jengi sepo mainland India kila sedang sotu te ya ka no senyang jong ki briu jengi they are as good if not better than those freedom fighters joka India men hadu sansne menchua ki focus na ki wege mo Henry mentah pada kila sotu don Tirot Singh donu kyang dong ba donu don patugan sangma ka panong lat di kadai ka mo pi mental kadai ka shat ka responsibility hangi bangin pen shat show e kata kajing kemen kajing kwa kai bangin tip man pen sup la man ki school textbooks basuk taught in a very simple language and they bangin tips pang kini klawat jungi kai makajring habing kren chapang u Tirot Singh wile persya ki pareng namar kawin ki daw kalong baki persyang ban kini iki jaka puta jong ki khasti
Ande kantang kata ru kibun kiwi ru ki daw. Habang ikren sepang kata kanan sakawi pangakan mau ba ka Sarkar Jilla kinma tu kopor ba ki wengno ka kendon jong ka Meghalaya State Investment Promotion and Facilitation Act kadon kataru no ngir ngiting ba yo kata ka hok ka jongi kan chakni no ha nakiri ki bamde apo ka Jilla ka jongi hatu pi kadon kanu jing stream ka kani ke jing ki ban long Laitluid kumbang ong pi ka long la ka long ha kanu ka dur la ka long ka jingeki ban light no pareng la ka long kata ka jingeki ban light no kono wa sansar nong way but ka ultimate objective jong kata ka long bangin yo sansar la di balingin sansar la di ne kong ka long ban yada yi ta ki ya kata ka thamei ya identity but klem ka khando pin kan thamei ti phenomla ban don ri klem khando pila ban don jai ban riu han ri phenomla ban don ri klem khando ai phin seng ya kata ka ri la da phem don ya ta ka ya ka khando tika khando ha urilum hi ka de ke ba don kam ni snow ban ai khuble yi gini ki riwale na du munshwa la da pin pai na du nan nitip ko long ba marsinyo ya ka united khasi gentia hill autonomous council at that point of time day how khat khandai spa san phulai ni kong du ga ba kishna ya ka an gadi banyada ya ka jinglong trai ya khando ki wanra itu ka united khasi gentia hill transfer of land kan kena ispat san pulai kabadi ka lan mekhle lan terus ak menta kaba umsha ye ki non tribal ban thit jaka klem ka consent jongka this council hatu go por ka supreme court ka strike down no hatu ga kes anden ka hatu go por nyal ayo ono sa ka jala dan ka wanra ano ka jala tikan long ka ba bakala bangin ong ba ye ka lan terus ak nang wanra ta ka jala kala don nadu ka inception mangyo ya ta jing Laitluid nadu bangi sedang bersensia daladi lengba kasih cedul ka don hi kata ka jing kwa ban yada ya khando ti kalanang peteng ka diskonsil saudun bok wa ngapor bangalong legal advisor po diskonsil ngala yo wan wara ya kalan ak jong ka diskonsil hadin yo phu ar yo phu lai tili kisnem ti kata ka jing kwa ban yada ya khando ka don ha ka donut ka don ha ka mesim na ta ka daw hadin ba kami ka tu ka proposal jong ka government ban ong ba ka government kala ban thit khando direct purchase na benta ban wanra ta ki industry kadon ka opposition amdei tang na ki project group lan tang na ki rupa ba wa people party ki bo feru ki don ki political party badon ha government but sabar jong government ka bo penlong ya sarkar ban withdraw no ya ketuka ti kani ka jing kwa ban sensa daladi yeladi but khamtam ban yo ban yada ya khando ban yo ban yada ya ka thame ya ka riti dustur ka dei ka don bet hi ti ban ong bahkan yasrim ni mesrim katangin ka shong ha kata ka jing ringdur ka jong kibreu rika tapat ka jing thrang ka jing angnut ban sensa daladi khna bangin yo ban yada ye ta jing long trai halo ka khando ka riti dustur ka khtin ka thlik ka don ngang sngo ba hadum ta ka don tu ngin pai kindiat cha rilum jantia Dr. Pasa namar kindiat ki contribution na kata ka thain kumi historian kelaban youtube kindiat ngi halor kata ingin kita agaru hills ingin concentrate apa ke jantia hills kita di fin ong pina kredit pang ka ri jantia di tang ko ka teng ka mi kan jong kyang nong ba mo di kyang nong ba u pon u real ba pon nam jong ka ri jantia bada hajo category but u tirot sing hande ka jinga pair ka de bu tirot sing u de us aim jong ka mo de royalty u chief ka po de us aim de chief di Henry ukyang nomba de uluk lak u honorary commoner tam ki ong lak mande na ka yeng badan priestly family mo de kumnu ukyang nomba wan chane mo de ki nong rep mo ki badan po regentia Henry na do 1835 haba ka government ka penmi ka diwani act mo de ka control line ka Bengal Orissa Bihar de ka ri khasi jantia ka hap hang to kai di wan ki pareng shane mo ki wan chi pareng mo om tan the treaty of Yandabu di kila shim mi ka control jong ka ne di ki penar ki jantia ki la sedang kumbo om tan ni Dr. AP Struk yang ki breu jongi di be ka Laitluid mo di ki don usim jong ki pada umdei bahan lom jongi usim jong ki usa siapa muntak yang Bangladesh Jaintepur mo di
kiran ki doloi jengki Henry kalong democratic society kindan kita kajeng pair Henry she same ki wan ki pareng ki la set up ka police station ha po jwai ki la so thu ta kajeng pair kala air kajeng pair kala kala ya po regentia tikili amnu haka snem 1860 kila yang shwa persha mo bagi sha ki bakin tangi ki bre hajan ka police outpost and all that the Henry don ka ship kunhon jong Colonial Richardson kila yo ben lim no yaki mo to ka port the Henry hadin kata dang mi shu ki jing kan at balai ba ka kini ki pareng kila tuklar baka jaka bukan right ki mo de hangta ke la so thu ke jing ki long simple ki bre mo ande ki la so thu ka ni ka lan ke jong ki mo de ki la I begini ki nong way ki la but tuklar hang tu ki la tuklar begini ki baki dustur jong ki but ka jing nget ka niam jong ki mo and bandre ke most important ke dei ba ki impose ka ta stamp but income tax di udah orang menum tu bah ketika stamp tax act jong ni ka jong jaki jentia kalau take for American hapo ki British government ki impose ka stamp tax led to the American war civil war of independence semua dia bakim jumlin dia kim jumlin ai khajana ki at the most ki ai tang we u belang shenrang makyong use aim jentia tang katam don mujudon ai khajana use aim jentia handai menta ka government kawan nongkong ka on ka house tax tang shitengka to por handai yakite shitengka long must be 1 lakh tribes here hakani ka por di ka tu shwe la sosi de menta ka 1862 ki ong bale ka stamp tax but income tax ke di kini this is the catalyst bapen UK mo di Henry don't know yalam because they don't have a standing army don't know yalam di udang no manik doloi jong juai ukhat ke baro ki rangba apo regentia kumno bani le ban prasha e ka stamp tax mo di gilai perkhat di uwei no ki bawan hang tahu di piang nongba mo jika sutnat na police pang piang nongba ngamju type ban skap pang ban police pang jong u di udai tang nobody ngan oi pi mo di nong rem di Henry ki benar ki nget ba lada ki jet ki breu jong ki nong yalam ki ben yo ka jing yo na ki blay ban pet I bau tau breu de ban bol adesha ban long nong yalam jong ki di hani ka por ki kendu apa sentuk siar ke mo haga wa sentuk siar ban ki ai ta ka jing ongi ta ki rangba badan tu borok ki no rang ba oba herish ta shap ka sta support jang ka wa sentuk siar but wan ra ye ta jing tung mo di badan tak support balak ban wan ra ta jing tung sta shalor uta mot ki blay ki la hun belong noi lam jang ki di okyang nong ba tang mo u ni kita ki po ngut bawan ta tang mo u banut bala ban here support ba wan ra jang ba ita I plant mo ita jing tung di kila so thu ba he's got divinity legibility mo dia kila tung u but she saying but tung u umde busu em sadai ta udah long ya serious ha ban lumiki parashan rangba na bro itu ki nokndong jongki ki can take ki pa ki spot krem and rich spot krem spot cloud ki shinrang ki one ki shnari to ki jing shna jong ki to por ki handmade tools mo and then you show shit and then ki shnar ki barricades mo because ka giantia ki giantia rebellion ka basically ka guerrilla warfare mo de ki nget ba kin job ki pareng lada ki la ba shu kem la ba shu ban attack ki hakinu kunu ki chaka bakim tip sorry na stop pintu kata contribution kadon be nakaliang ki benar kunju dam namar kapor kam sha shu ko abani which I Dr. Rani Shwa abangi kren chapang kajing Laitluid ka jingmut ka basisha let's see mi I jonga kanai da kumwei in India kren pat chapang kajing Laitluid ya kapateng ka bamenta kan mut da kumwei pat anju kren khamlang kot kajing Laitluid nakabenta ki long shua ke jongi ke dei na kabanta ban Laitluid na ki nong sensyar nong wei
freedom from the rulers, foreign rulers mo. Dan rina ka benta jongi hi menta ngasngo khamtam engi ki khun samla ka ne ka juk. Ka jing Laitluid jangi menta ka dai freedom from limitations. Ka jing Laitluid ning sibun ba ka jing duna ka bangi dang don. La kilong ha ka yo kam yo jam la kalong ha ka jing duk ka jing kerdu la kalong ha ka puli ka puthi. Ki ba bun ba ki ki bangi hang ne menta ngi dang don kam ban penti kena ba kata ke independence ka political independence ka bangi yo kan yala mengi sya ka self reliance. La otherwise kung maong ipimina na sedang naka independence la naka poy siya ka dependence te ka bu jing yangi te kum ka jalang ilong ka barit te ring di ban persyang ban penon kam ya kata ka jing Laitluid nambar naka jing Laitluid ngi poy siya ka jing hill state te baru khoi gidon ka dream ko long naka banta bon ra ka autonomy ka jing sensyari ka ba khadu hi ka long ba kanwan ka roy ka par kanwan ka bit ka biang ko ka su ka sanyi ki briu jongi te ring kum ko long mentang ngimpat yo ya kata ka jalang ngimpat yo ya kata ka ri ka jongi kumbangi ngi pos niyo kata ka de ka jing angnot jongi te ka independence sangi menta ka de banut ha kata kerkom mo te ita ide bangas ku apa sat jemput nak iba khadin phila benrap khindiat namar ngatrai kapor kala de yangi bangin phaidin khindiat bangin pe khindiat halo kita ki jing duna kiba ngia kendo let's say man la kasingi pi ke expectation jong ka way ke generation cha ka way ke generation ngi namla ban penihap haju tang bangi sungu ya ka contribution jong ki riurim ka ba ki la ban ya kun ban penyo ya ka tu ka jing Laitluid shwana ka skor pareng ni so ban ai khumle ru ya ki hill state fighter ki bala penyo ya tu ka jing Laitluid na ti jong ki asamis mo mentang idan hang ni ti kumbangi ong ba ka jing ya kun Laitluid ka dei tang galenti ka thong ka dei ban sansa dal di la di ka jing kali ka lo ngatung ila sansa nem dal di la di. Dan as a lawyer, that's an issue. A resolution passed the Legislative Assembly ban yo ILP kat nos na mentangi klaim yo. Ngadu arja ka kandai. Ka jing dawa ban penrung ya ketin khasi ha ke schedule kadiga resolution jongka assembly ka klaim yo recognition haduk menta. Ngine keren sagi forest law, ngine keren sagi land law, ngila ban keren bun la dangi don kam ban keren hang ni. Henry kata ka jing temu ke boong ban sensa daladi yaladi in a true sense of a freedom na sobat ong ngidang bon nga khlem ong bangi ong bangim deisu bandar na karin dia ka jumut ka jonga ngamut syata ka jumut ka jonga kalong ba ngide bandar nya ta ka political system ka baya ke ka jing angnut ka jong kitu ki breu na ka tu ka jela ka parliament ke ban puram ka parliament ke dibun bora moblai habang ye keren syapang ka baniada ya ka influx of immigrant ya ka bakadai very much an issue han ka por ka ba jia menta kum balong ka Bangladesh kum tu POE hasa was hasil ka Assam kum tu tilada kum ke jelangi su thu idon kam ya kata ka ain bangin sensia daladi ladi balai ka sarkar India ka hab kang ya kata ti kum kata haga jingu i ge jonga kalong ba kum bangong ya aingu i ki sim ki jongi yo kianong ba yo patogan ke ba kilale la ka jonga banta ni so ban ai khoble ye ki hill state fighter ki bulale la ka jonga banta sa ka banta ka jongi kalong kum no bangin yo more constitutional anomaly or more constitutional autonomy ya ka bangin la shisha ban pen urlong ya kata ka baong ba kum ga jai ban reu kumot lada ban ong kum ga jalalan kum ga jai ban biang lut nodong shadong le si kan tenrei kum ga jai ban de ban don kita ki jingeda ka ba ngindang ya ine lese nang ne sa spa la spa la ne sa syajar snem ti shwa bang yo sngo ye kijing kren pen kut keden keni ka jing puli bang yo ban puli dang shen ko ang jila mi halia ka larakhi ya kaling khu snem ka basan phau jong ka jing yo jila pura haus nem ar hajar ar phau ar ka jila kala kin jo ru ya bun tili ki mau jam ki bala ban pen pau perthei henry kampat lapat ban pun urlong ya kijing angnut jong kinong ya lam ka hill state movement hadu ka nu kata ka jing tho kalong ka badai ne ka balai namar kadang ong kadang ya shkmat kadang ka jing bamsap ka jing sinchar bakala ka jing hiar arsut jong ka akor ka buram kala pentut ya ka roi ka par Dr. Rani te ka jing hill state jongi hakatu ko por kami na ka tu ka Assam official language act ka bagi ban pelong ya ka kitin Assamese ko ka kitin pedeng ya baro kiri ulum haka jala Assam tu ka por te kata ka diga spak kidan ki factors tamba kata ka diga min te ka jing khi jongi ka tu ka por kalong bangin light na kata te hadu menta pat dengan iyo ka stit la jong ru ka India yang ngi ka pat buram ngi schedule ngi pat yo adu menta
mo te ka sakabaar pa de kalong baha bangi ki ya ka hill state ka to por kamut bangila don lupa ha ka 6 schedule po ka sarkar Assam te hendeng isu thu ba ka ne ka autonomy ya ka 6 schedule kampat biang namar kala ban biang ha ka to ka domain jo ka district council na phipoi ha ka Assam legislative assembly khnyot breu tera isu thu ba ka ne kamlong ngiri ban thaw lagi jong ki an ngiri ban ora lagi jong ki jing sensiar na ka banta ki pa nong song sinong jogari ke jongi hangni ha rikhasi jentia bat sapo goro hills ten rei kumba kolong menta kita ki aspirations kita ki jeng angnut ke jongi bengin yo la ke jong kastit ngin khamsup ngin khambit ngin khambiang ne thu ipi kampat poi nomor balai ngiyo ya kata ka political autonomy ngila yo ka political independence ndu ka khnai spa san pun sa punyo ngila yo ya kastit la jong ndu ka snang pa khnai spa nyu puar ten rei kumba ong ipi ka jing Laitluid ka dei ha ka jo ka por ka lenti ha ka por ka dei ka thong. It is both a means and an ends. Ka jing Laitluid kalong banwara yangi bangin la ban develop ya kane ka economy ke jongi ya ka trai ka kta ka jongi ya ka puli ka puthi ke jongi ban penyo e gibri jongi ya kata ka standard of living ka bagi deserve bagi yo. Te hadu menta ngimpat yo. Te ko ma 100% gibri gidang don hulan jo ke jeng dur mapi. Te long ngidang don hapling ke jeng e ka bakrau ken te ma ta daw ngasngo bon ong ba. Ngimpat la ban materialize kita kijing angnut kijungi buat haduk menta te katu ka statement ka bakong kalong ka badai te kitu ki issues pipira kata ka corruption ka misgovernance kini kita kini ki issues ki bangi dang krapal haduk menta tugum beong iba robat khajarin menekane katu ka jingale jungkiri mensyua ka mensim yakun jungki ka spirit of nationalism kadang don haduk hangi mentaru te henry ka sulong no ba ngidon kam ban kam penjur kanya ka long nginam don kamban long kajing menta kalong ba ngim ngai ba kadon ka gap te mensyua for example hakapor bu yakhi tur sing usakem tur sing te hadin ba sakem tur sing balai kam ka jano ka movement udi utang usngap sim bu yakun hadu kasam kar pras palai bu kandai hadin jo kata ngai kam don kajing yakun te balai kim continue kadon ka gap ka history te ka bayu irang tu kalong one after the other kita nak treaty kita nak agreement kita nak bersyasaran dah bet te ha ka khadu long ya poi sa kan ke Indian state te mentaru ngam kwa bakan long ha kata krukom kan baka jingi khun jungi ka ai ka balong genuine ka bangi de benyo ya kata nge de push te ka khadu hi ka long ba ka jingi khun nang ne ka bangi ai ka leadership upai ba hamadan ude benyo ya kata ba oh kan ni ka bangi yo kan ni ka bangi anut kan ni ka de ke jela ka bangi sngo sorong ban em kata ka de ka bangamut bedong te ka ni ke jela jungi ka de kata ka revenue staff state yoi kwe ke jela kia la ban roi ngi don ka kari ka baret te hendring don ki resources kar ka bangi don ka potential ka jongi ngi de ban develop ya kata khanang ban pen yo jung ban toy ki bere ka jongi kata ka de ka jung jung ka jing Laitluid ha ka ne ka modern sense ka jongi menta ba khajirin pi yemenjur wi Dr. Rani halor ka yemenjur beri halor ke ibi omontan pi ka kumbang ong yo pi ka long ba ka jing trang ka jing angnut ka nakongdu dangi keren ha ka badi bat ka political menu bakwa bakiway kin sensar yapi amjudan ha buriu ko bata ti kumju hiyangi so my point of view kumbang ong yapi kalong ba naka point of view ko jonga ka ka banga kwa banu inang ni syakmat kalong ba nikong du ngidi banyo shwaya kata ka belong meaningful kata ka baong bangin sensar dala dia lede so kumbang ong mene kalong ba kai ka bangi don kam kalong bangi de ban review and relook ya concern jong kari India hi barok away why I'll give you small example ping ngi menta ngi poi ha kata ka situation to ka me clear kam pan mat re ki way ki state ki lamat ka ba ya ka bill jong ka legislative assembly u governor ula bono masen he will do whatever he want and the sad thing kai ka bajia kalong ba ka state legislative assembly kamla buat putang wi snyu jong governor kamla ban remove kamla ban transfer kamla ban ni imagine that kind of a constitutional deadlock ya ka kut ka haban bisa menta ka kut ka haban bisa la ka presiden don kam nem ban aipor ban asen ki bil ngi poi hai tai jaka iba la da keren sia kata ka jing Laitluid dei kala tham tina ta ka dau ka ka banga ngamut kalong ba is high time khanang ban wanra ya ta ka meaningful freedom ka bayahap kat kum ka por ka bayahap kat kum ka ya ka ba menta ka long ba kini ki constitutional deadlock ki ba wanra sya ka jing ba ngidi banwen kita ki way naka economics naka social kadi ka baong ba rani manu ba kumbangi ong mo manu ba kwa ba ki way kin sensar ngim kwa ti don mo ta ba kwa ba sa jong pin bam no ki way that is corruption
What is corruption? Kini kata ya ka ke wah jong pin bam no ki we. Manu pakwa ko me kita. Wat ban sensar ngin kwa sa bang ban sim no ko seble dan pakwa. Ti nat kadau kalong ba hot kini ke por ban ya plu mata kadang kandiat palak lesing gedang kam subur. Ke bang dan kam kalong ba ngin learn na history. Ngin nom bentiu la ngin nom keno ba kin balik klem samala. Maki glale la ka jong banta. Hajaka ban kedau kti. Jadi ban sim ya ta cingkit kli hala dem ta ba okey mentangin penbet da ka bangi sim ya ka jing yo men sim la ni ta ka inspiration ka bangi yo na ke ano ba na tirap sing patokan sama nang ni sakmat in carry forward la da maki ha to por dang ya le do khnam bornti ya le bat kibul bodam sulai melingi ngim nut ta Tinggal IP kapor kam syashu ring kadang don live post second dengan IP WPW yang tadi jingkren penwangan sedang shoni Profesor Pasak closing comments napi Ngida wishukan hakan itu si Independence Day what I bakatu ke jing sacrifice mo jong kyang nong ba jong tirot sing mo kini ki klawat jongi what ki INA ki don ki kasi jongi hendrimut ki bedon hak INA ki bas yang persya ke British government di kitu ki la phala ka jing em jong ki kitu ki bai habodon INA especially ki na one page ri kasi jongi undon bi thu ya ki ka government of India ka I award bravery medals ye ki bai British Army Henry ki INA ki one shaka jing oblivion number tip iki san ai bhai ki mo Henry ki e yakari but ki phala ka jing em but ki I ko whatever they have for the people mo the Henry mangi shani ki babot iki ba manta ladangi ngi debate na kata ladangi shapen bit haka pisa lane haka position ka bor mo pe kyang nong ba pe tirot sing ki ong em ba ya ka pisa ya ka jinglong seem mo ki e ikari bani ka bani lade de ladangi ki briu ki basa menta ladangi hap shak ta ka jing pensoi jong ka pisa jong ka looker mo ki looker ka pisa lani ka ki position bak ai ka government tam pen sngap yangi ti ka klong sep e kalong sep e ka jing ka sacrifice jong ki klawat jong mo de kini khna samna jong menta it's important baki police phang kini ki breu ki ba ponam jaga ri jongi but bakin yo ai ta ka jing I'm sim na ki bakin ya chakmat da ka jing shlur mo da ka jing shlur da ka hok baka jing shlur hi ha ka bakut kan job what perkat ba baki tu ki breu ki le kam tu ngaru hab le kam ni but ha in the process pidu le ka jinglong ren yang but pide ka ri de kani ka Independence Day ka clarion call kedai ba ngi ki sotho ba mangi menta kum ong makini ki para panelists ngi carry forward ngi hap peniya chakbat mo ya kini ki jing hikai integrity the love for land for your land more self governance but to be economically free more socially free you can tay hado menta ngi kren spang ka jing 8 burom you can tay hendrik ka no sin ngi ikot kubor spang ka jing le ben ki can tay ki kana mo di menta ni khmat ide min long ki brei ba pengor ki ba soto e kata ka jing responsibility jongi ka imlang salang nginam up shita spori India ngin put pressure ya ka government of India hendrik ide min sedang shwanangi sedang shone ing jingi ke sedang ke imlang salang ke sedang government bakal support hi shari India ki briu kin satip hi bakal ni ka ri khasi jingi ka pair na ki we but bakal long tili ki briu ro ki long tili kim dei mun shwa kumba e no it dot sing ki e no kyang nong ba ngim dei ben long kum ta ke ni ben long ki briu ki ba ba sothu ya ka jing e ka ri but ben yeng bet yeng hok haka jing shisha mo tang kata kulishbun kumba mo pi kari khasi jungi ka pair na ki we pat kulishbun Professor Pasa Dr. Rani anai khanai balakot udon we khna ubole saklau u akemi we isemi bahap hamadan ini isemi mla hershu mai la kadia ka thap niang te uni khna wisn ai ini isim ura asieng usumar usukher uta dawai u ai ba mi te ubu highway iru namar balai yodon kamia yodon kuso yodon mono bawan sim ye teori sumar waibam ID ta ka bakadu ini sim ikot tendala ko udang ibu sa ha kata karu te don porlok jung bawan sim wang balai me bu sa ini sim ha karu lari ban pelai non mai la ko uni uang em ladang apela je i ni yo imnang liwat bam yo ki wai ki sim ki wan bam yo i yo ki yo i long lost te ba pikara te uni khna uang em kam long namar balai ini sim idan kam ye ke jing Laitluid namar balai ka ne ke jing singan hapo jong karu ka kham sniu ban ya ka thap niang ka bala kriya
ka message ka banga kwa ban ra hang ni kalong ba ngidan kami ka safety ngidan kami ka security hendai at the end of the day ngi gi ba value ya ka autonomy ngi value ya ka land ngi value ya ka language ngi value ya ka identity ka jongi ting na kata ka daw ha ka ni ka puar ka pamenta ka banga so bandong nang ni kalong ba nang ni sakmat kum ka jai panrirulum ngidan kam ban yo ya ka right to self determination kum ba ka India ka la ya so ya ka UN rip ka sam arjan yo ka right to self determination ha ka bede ba ka land ka right to self determination ha bede ba ka language ka right to self determination ha ka bede ba ka autonomy ka jongi ba ka identity jongi Sibuan. Sibuan. JJM Nicholas Roy. Yung katahi, yung mga dongkam ka self-governance, but ka political autonomy, right to self-determination. Yes. Ba Kharjarin. Kum ka jay merungu sebuong ngilong ka wadan bok, bat ngaingu yo belai ba usai ye kini ki nong yale Laitluid ye ka ba ngi kum ka pateng ka ba mentang don kam bandat wat role model na sabar. Idon nalah jong kaying ya ka bandro ik inspiration ki jongki ki jing haga jing ya khun man pan baha kam kanu kam de ka busuk ka i ka bodot kam hangta ka di ban yai ne bat ban khan bat ban yu i jingai ti haga jing i ka jonga haga jing ya khun kum ka ja man ru bot ka jalla ban kham bha na ka ni ka bangi don man ta ka i ka bangi don kam kolong ba ni di ban shim nuksa na kini ki riu krau hoj kadang long debatable bahala kata ka mindset ka joki ha tu ko por ka long bunya ki Laitluid yano nabat na banta jongno ngimpat tip ya kata hanrai ka jing Laitluid ka dehi ka jing Laitluid ya kata ka bangi habban pediang bat nang ni sakmat kidang don sibun ki jing syate sakum la ka de ka duk la ka de ka bamsap la ka de ka sensa don bor la da ka de ka kata ka bangi ong baya ka sur ka jong pajba kum ka bami na ka legislative assembly samlo buram sho ke ik bagi don kam kolong ba ni haban address ya kata ka right to self determination ka syong kumnungi batai ya ka kumnungi penwan ya ka di henry kata ka hok mangin rai daladi ya ladi ban sensa daladi ladi ke di bandon susi benong bahagani ko puar ka bangi ya keren menta ya kata ka hok ban sensa daladi ladi ki don ki MP menta ki bahab ban ya keren watang ban batai syai la ka ACI kan peniat election kumno Wiyat, haka jing Laitluid jong gari dia arsni nang dia mo. Mentang idang ye keren laki nong laki ta ki citizen jong ka Bihar state. Kiniot em ka hok man thabot. Ni poi haka ta ka state kini kalong ka ike belong sorry state of affairs. Kabangidon kam menta kalong ba ngi hab ban kandid ban riu nang ni bat nang ni sakmat ka mangi ong ngi hab ban nang ye khun ngi hab ban nang ye le ban yo ya ta ka jing Laitluid ka ba dapura haka jam jong ni boleh To wadla ki jingyele ki lalong ha ki jaka jong ki kinhun ki barit ka jingyang yele ki pat riulum ka lapin ki shikat day ya ka jingya ki Laitluid ha kari barok away bat kala pruit dakru na benta ki jingya ki ba hadin habut ki jing itu ya ka jingno senyang jong ki kalong ka ba kongsan ban sngu thu ya ki khana pateng jong kari India bat ka jingyele ka badang yai beteng ban yo ya ka hok bat ka jingya ringkat kerdan kumta kaba ngidang ya lumlang ban rakhe ya kasni Laitluid kaba nyop khandai jong kari India kam dai tang kajing rakhe ya kajing ai kaba paunam haki khana pateng jong kari nrengi kudup ru ya kamenta ban pinwandur ya kalasai da kaba pensawa jam ya kajing thmu jong kajing ya teli kajing ya pher bayar jong kani kari bat kajing kiu shaprang hakaba latei ya kani kari kajongi khor kaladei ba ngin mut dor biang kumno bakamut banlong Laitluid ha ka purthei ka badap kerhai de ki lat ki lenti ki balai phojat lai pho rukom sesing ai khuble ya ki nong yeshim benta ki jongi bakiri shamphang mata ka episode i professor Dr. Amina N Pasa ya i Dr. AW Rani badi ba Robert Jun Kharjarin rukumjo banga ai khuble ya pi ki nong pe ki jongi haduk ni kendu pat hakawai kapor khuble shibon